ngimla ban engage ya ka service jongki priyo ki bala song thai te kata kalong fundamental ya ka jindan jong ka luka yukta namar ka bor ka influence jongki priyo ki balet rita kala duna shibun banyak ki priyo ki ba ki officers ki badang ban ka service te kadai baik tang halo jong ta kanong remi but ba nginam la ban diwit naga at kamtam gini gini ga at kepelawan hadirin shibun ke jengki keleng jong ka ri de ban penlong kam politics ya ni da ka ba ya lambak la ya ke public opinion kalong ke ke ba nasngohi kamlong ethical kamlong ke badan burom but kalong ru kajing persang ban deflect ya ke public attention naki issues kiba don kam shisha de inventory kong kampari lingdo ala dapat ni kedua ya ke VPP but hadin kedua kilapan ru sa kajing kedua baru chief minister ya ke ba uru ula dap menjur de ngangek bakata bat kumjuk kajing don jong ka assembly session kan la ba kadai kelenti kalat iki bakin wala ni ka jengkan but minum la ban kren ni ke ba palat ya ke baka at ka stipulate kil namar ka luka yukta kamdai directly hapo jo ka control jong state government piru platif ni kadai ka jingtmu hi kalong ba ka luka yukta kan ai ya ka jing bishar ka balong fair but ba kamdai ruka department ba government department debat ki officers ki serve hang toru ki serve with a specific tenure but under a certain code of conduct ya ka performance jongki within ka luka yukta debat ka jinyekran ka jong apo jong ka ni ka commission ru kalong open to public scrutiny dia nak kata-kata kenum dan ke ru but ki minutes jong ki jengekran ki jong ki haki meeting ru kalong open to public scrutiny de kanu ka kam ka bala ban le nak ba buri la ni nak ba influence ya ka sarkar ha kanu kerkop kan kita ngaru nganum sutu namar ha ka jin shisha ka point ri kalong ba ya ki bru ki ba umdei bantung ki ba kim qualify ban shat hung na po commission ka at kalong shai de ba gidei bende ki serving officers de lada ngi ya tingka bat kata lada ngi musla bat kata ka at kalabu ngi hi ke sarkar ngin cak kena bangi violate mangi de haju ko por pi ong ba pi kwa ya ka transparency ya secara kadar haju ko por pi kwa bang sarkar kan pen kain bede ka at de kumno ngini la ban le kita baru artali haju ko por the long family ya ke long latest and re ke bang tip kolong ba u chief minister u la kren bunsin but mennya bang kedua uru kren ni bagi ngilong open to discussion but we have nothing to hide mendone begini bure